Shiboni ki men berki para ki jonga kadi kapor ngawan ra ya ka khubor Christmas happening jongi bat jonga ba pi baro lingba jong kadi ka ayom le kemen Christmas ka jing pun kre jongi ban saya Shem ya ka Christmas kat shabangi phai kat shabangi le ki breu ki atu khana be tang ya ka Christmas hari ngakwa ban oh ha kadi kapor ngakwa ban oh ha kadi kapor ki banget bat ki bompat sim langet ru ki tip ya ka Christmas habangi le ha Khyllung kitu kinong di jing di hang tu ki badai ki wei pat ki jat penriu ki bam sim langet ki bam pen sim la priang yo Jisu Kristus ko munong pedem ki Pynkhreh ya kadukan ka jongki nakam ta ka di ka thiet lingba ka ayom le kemen Christmas ki banget bar ki bam nget lu ki dani ka jingkermen lingba jong ka ni ka lingba jong ni ka tayo lingba jong ni ubanai ki kermen bahaba ka Christmas kawan ka di ka thiet ka kamai ka kaji ka kam ki jam kin bet kin biang bat kin wan ra ya ki jing mentoi lengba jong ka Christmas bat dei hang ta la tip ka ayom Christmas kum ka ayom jong ka jing kermen ka ayom jong ka jing ai ka ayom jong ka jing ai sobha ka ayom jong ka jing kermen nakam ta ki ba do jing kermen ha ki benai ki la lek no kum ki bangit Kristan ki ka Christmas ka dei ka wei na ki light ni ki jing rakhe ki jongi kum ki bangit Kristan chitulup jong ka perthai long ba ka baning kong ka jingwan ka jong Jisu Kristus ka perthai ka bangi ong ka Christmas ka ba ar ka jingyap ka jong Jisu Kristus ka bangi jong ya ka Good Friday bar ka balai ka jing mi pat ka jong Jisu Kristus ka bangi ong ka Easter Sunday haba ka Christmas kawan da ka jing Pynkhreh ka ba kumno ngabat pingi Pynkhreh ngabat pingi Pynkhreh da ka ba kumno ka Christmas kamde bangin pong da ki jan ki ba remdor ki jan ki ba thamai lane ban pen decoration ya ka ying ka sam ya ki snong ki thau pi ka chabile ki decoration hamal la ki jaka ka jingti tanan ka jingdon jo ki lai ka jingdon jo ki lai ka wan ra ka jing shai bat u Jisu Kristus jong apa jong fi ulong ka jing shai jong ka di ka perthai a ki man bat ki para ki jong apa jong fi how try lengba jong ka Christmas ngakwa banwan ra ya ka Khubor habo Jisu Kristus habo blai ula pe ila ka jong ki brio ki mama uhi ula shna ula skosi ba ki brio ki la Thailand det no blai ki skosi namar ki brio ki la le pa pershayo blai ki skosi namar ki brio ki la im bar ka perthai bar ki la klet no ila ujong unong thau ba de hang ta habo blai ula pe na la ka jong ka khan la sha shu namar ba uit yang apa dia pi aduh kata badai hangta ke Jisu Kristus ublei lau jong khon ba marwei batlem baklempap lembaga gospel ke jong yones lai khan ri wong na ba ublei ula it kata ya ka perthai shim la batai tang ban ong ba Jisu Kristus la ne ublei uit ya ka perthai andre la mention bahang tu kata ketika kentin kata ketika kentin ka bakhya ba la pi mud la pi pen shong dor ya ka kentin kata ketika bagi ong uncountable love ka jingit ka bamla ban tho kata ketika jingit ba ka jong ble badai number ka jingit ba jong ble ka Christmas ka ja ban ngiyo ban rakhe ya ka kum ka we ne ki jingle ka man jongi kum ki pai ngi Kristan habo Jisu uwan se kani ka pertai uklem ong bangawan na ki ba bet ki ba biang nagam da ki ba hok ani ki ba khya andrai ong awan na ka gospel ka jong yo alas pilong na uwan nagam da ki ba pap sha ka jing pen kala ka ba mod don ki pai ngi Kristan hagani ka ri keleng sodong bar ka pertai baro ka we lada pipi perkhat bangin thet iki jan ki ba remdor ngin pen itnat ya ka ying ka sam ka jongi da ka bangi airong da ka bagi decoration ya ki Shupen shong dor shup mundur mapi kat no tam ki bangit Kristan ki badan hakan ka ribat chong ni ka perthai bar kawe ki badan apne ke jing thia pang ki badan apne ke jing kerdu ki badan apne ke jing shate sha khum ki badan apne ke jing so sat ki badan apne ke jing khutlat a ki perlok ba ye kat no tam maki kin sosi haba ki pen si ki we ki ba bet ba biang ki la Pynkhreh ba handrai ki ni ba pli ki kwa ban le kren Christmas handrai kalat ka khang ye ka jing em ka joki Ganong ipi kini kawe, Christmas is not about clothing, it's not about drinking, it's not about enjoying. Christmas is all about the message that God has sent to us through Jesus Christ. Kata kani ka Christmas ka basisha, real Christmas. Kani ka jingwan ka jong brio, ka jong khon jong brio siya kani ka pertai kalong ban pan em, ya ka jing em ka jong apa jong fi.
la ngile ya ki so ra shlong ki la ngile yang tu pilap ba ling ba jong ni ubnai la jong ka dika ayom le kman Christmas ki ai discount yangi la pi on ki online shopping lagi on ki mall ki bahe ki ai ka offer discount yangi de hang tala tip ba ka dika ayom Christmas ka dika ayom jong ka jing ia kata ka dika ayom Christmas aki para bangit kat nong na play jong apa jong fi ni snow thu ya ka dika kenden Christmas haba on Christmas ka dika jing ka jong Jisu Jisu haba wan cha ka dika perthai ki briu mo lab along ba ki briu jong ni ka perthai ki community bakat ukunu belai haba wan cha ka dika perthai wan ka buram ka bakrau wan ka bor ka bakrau andrai ka tin ka jong belai leng bau noi thul pa Isaya uang ba ki jingmut jong briu kim long kum ki jingmut ki jong belai badai hang ta ken babon ki briu ha ka dika perthai kim nge ya ka jingwan ka jong Jesus Christ sha ka dika perthai namar ki community bakun wan kum hakaburam ka bakrau andrai ublei upha lo jo kon ban experience ya ka human's life upha aka jinglong do kha ki pakidulan ki bahe kha ki hospital ani ki yingsim andrai la khayu tangai we isam kulai ba khayu ha ishing oi sngo melung ba sngo snei hadu kata ka dika jing sngo rep ayah bagi rakhe ka dika Christmas ngin rakhe ka diki riam ki ba thumai ngamong ba kalong ka ba sniu handrai ka jika ba kordor kalong ba ngira ka dika don ka ba kumno dan ngi pun kre ka ta ka jingwan long brio ko jong Jesus Christ ka ne pate haba wan uyet ka don ka jong pi na bar ka tin ka jong blai nga blai ba yet ka don ka ba shapo ka jong pi ka ba phim la ban buru inal de sngo si na ngi pun kre tang na ka riam ka bet ka jongi na ka don ka jongi kam dan na ka don ka jongi kam khoi na ka don ka jongi kam dan ni ka jing kwa ka jing terang ban pediang yo Jesus Christ shu asem kulai handre ka don ka janga ba jong fi ai ban ka Christmas ke namar kata ko para bagi be baro ki man bar ki para ki jonga ki badak ki ba kwa shisha ban rakhe ya ka Christmas hangnu ba phidan hapning ka jing thia pang ka jong phi hapning ka jing khot lat ka jong phi hapning ka jing le pop ka jong phi ha ka do ka condition ko phi philo rakhe ya ka Christmas pediang ya ka Christmas ban kre ka Christmas da ka don ban IT dalade map badmanship badi hangta bo Jesus uwan ulap ka ka jong phi ka long ka ba khoj ka do jong phi ka play na ka benta ka jing em ka jong ka kitab jing pat pa ko ublei utit ya ka don ka jong phi lada pipli unrung hapo jongi unya khawai milla mat pi kajing amit jongi ga Christmas utet ga don ga jong pi ukwa ban rung ban kha ga don ga jong ap chu kat nongot jong ap na pring jong ap chu pi ila pan kre ya kata ha kum ga badai habo Jisu unwan unlap kum balap ikisan mut ki tau so tinggi bestan balapan kre lagi jong ki umpriang haki kupli ki jong ki Amos haki kon Israel hakalan ka ba sao kan khot ka ba khandai shpo khat we hang tu Ukraine hadu khalai wong ko Israel to pun kre ban ya Shem balau kon rat lani kan pun kre ban ya Shem balau thrai kan ka lo ka Khubor na kam ta ka jingem ka janga pa jopi ki parlok ki ba ye pun kre ba pin ya Shem ban Khyllung Jisu pun kre ne ka don ka ba kum no pi pun kre ba pin ya Shem marmet baru Jisu ba ka Christmas ka long ka jingkerman ka Christmas kan wan ra ka jingker ku ka Christmas kan wan ra ru ya ka jing mentoi ha ka jing em ka jupi ka spiritual benefits ka jongi bangin yo lengba jongi ka Christmas to ublei ka jing sok undan kat ya pi bat ya ka inga sam jong pi ha ki benta baro bapina yo ma chi sha ya ka jing sok lengba jongi ka Christmas ban ka shimru ikalat banai khublei snem thamai ba suk bakaman in adaban chapi to usnem gajing sok unwan lengba ki por ki bandang wan ba usnem jong gajing kerman haki kam ki jam maka khai ka pateng haki benta baro ba phina yo ma shisha ya gajing ker khula ri priang ya kadi ka benta ka ba krau da ka donot baro akmat jong blai ublai na ka benta ka buram jong amen.